Ngan batay pisi ka we pat ka benta ka badan kam hakani ka khana ka bakateng ka tiula lingi pepshan. Kata kalong ki jing sneng ki jing hikai ki badan hakani ka khana ka bakateng ka tiula lingi pepshan. Lani ka kubor ka badan hakani ka khana ka tiula lingi pepshan. Dia lingba kani ka khana ka tiula lingi pepshan ngin sham bakadan ya ka we ka jing sneng ka jing hikai lani ka kubor kata kalong ka jing sarong. Kawe na kijing sneng kijing hikai kabang ngilap ngisham habang ngipuli lani habala puli ya kani ka khana ka tiula lingi pepshan kade kijing sarong tisngap ngan bata ye phi hakanu ka dur kani kijing sarong kapau hakani ka khana ka tiula lingi pepshan lani kumnu la penshong nongrim ya kani kijing sarong lingba kani ka khana ka tiula lingi pepshan tito sngap ha ngan batai ka jing sarong ka deka we ni ki jing sneng ki jing hikai ka ba lalap la shem ha ka ni ka khana ka tiu la lingi pepshan ka ni ka la lingi ka long ka briu ka ba sarong ma ka ni ka la lingi ka long ka briu ka ba sarong ha ka nu ka du ka ni ka la lingi ka pen i ka ta ka jing long sarong ka jong ka ta ka long nyamar ba ka long ka ba pha briu pikin mau ba ngaya thu ya phi ka khana bakani ka la lingi ka de ka briu ka ba pha briu pha pat ka long ka ba ilup ken thei ka ba mut ka ba wandur ban wandar pha ha ka renyeng ka renyot ka jong tiam ka la lingi na mar ba ka don ni ka ni ka dur ba pha briu pat ka don ni ka ta ka renyeng ka renyot ka ba biang na dong shadong ka la sngo sarong ya ka ta ka jing pha briu ka jong ban na mar ba ka sngo sarong ya ka jing pha briu ka jong ka sngo sarong ka sngo khalo ba sngo khan ya la ka jong ka jing pha briu ka jong ti kumta wala da ka kre ka nu ru ban le halim pung shat kam dep shu ka nu ru ka yeng ya la de ha khmat jong ka yit khmi ka sat ka khlong ya la de henry kat ba ka dang pe ya la de ha ka ta ka yit khmi ka yo i ba dang du na hang ni hang tai nang ta ka sngo khalo ru ya la ka jong ka jing sarong ya la ka jong ka jing pha briu ka jong ha ka ba kam dep shu wala ka kre wala ka riam ka bet ka nu ru namar ba ka sngo sarong ya ka jing pha briu ka jong ngin sham ba kalawan ka jing perkhat haka ada ka ba ka ong ba ba ro ki samla sam hoi ken ya pe tang shaka kitu ki kenten ki bangla phao andala nye phi kania ba ro ka bala pelong ya kala lingi ba kandan ya ka jing sarong de namar ba kalong ka ba pha briu tiam kani hi kalong ka jing hi kai ka jing sneng ka ba kong san tam ba phim de balong ki ba sarong wala da phidan ya ka dur ka ba pha briu ka nu ru namar ka jing sarong bun sin ka ya shwa ka jing sarong bun sin ka ya shwa ka jing jon dia ken mau ba ka jing sarong ka de ka we na ka jing sneng ka ba ngilap ngishem lengba ka ni ka la lingi ba ka de ka briu ka ba sarong namar ba ka don ya ka dur ka ba pha briu ka jong dia ladang idan ya ka nu ka dur ka ladang idan ya ka dur ka ba pha briu ka nu ru ngim dei ban sngo sarong ya kata ka dur ba pha briu bat phim dei ban sngo sarong ya kata ka dur ba pha briu ka ba phidan namar bun sin ka jing sarong ka ya shwa ka jing jon to kata ka de ka we ka jing sneng ka ba de shaphang ka jing sarong kat kum ka ni ka khana ka tiula lingi pepshan nang ta sa ka we pa de ka jing sneng ka ba don kam pha ha ka ni ka khana ka tiula lingi pepshan ka de ka jing bom biang por kania ka ya hap ha bat phi kum ki khana school tiam ngilap ha ka ni ka khana bakala lingi kolong ka priu ka bam biang por ma kolong ka priu ka bam biang por kolong ka priu ka bam sham la su spa e ka por ka jong kani ka la lingi ka don ka jing thrang ha ka ba kan yo e shim benta lem ha ka ta ka shat ka kamen pala pelong da ka lumpung rilum ban shat ban kamen ban ye shim benta lang ringkat ka put ka tem ringkat ka jing padia jong ki tang muri jong ki bom ki nakra bat namar ba ka kwa ban ye shim benta ha ka ta ka limpung shan kala pendep klo ye ka jing thung shriu ka jong ka haling kha mo sawa bat kala kre kala krom kala sat kala khlong kala ka shut khong dong ka jan ban khoi ki ta ki thit so tai bat ki thit shriu
bala bit haki kiti kiksat ke jongka kelale phabriu la di harengkat ke jing sarong ke jongka Henry namar bakam penbiang ya kapor ke jongka namar bakam suspa ya kapor kata ka jing trang ka jongka kilong le no e ha ka ba kalami ban le shalem pung shat andala kenja kinong le kinong wan bat kapoi tiap phalem pung shat hamar ba gibriu kila kre ban le phai no shala ki jong ki ying ki sem ki jong ki hamar ba ka shat ka kemen kala kon kinong shat kinong kemen baro kila kre ban le phai no tia kani baro ka jia hakala lingi de namar ba kam biang por kumta ki jing thang ka jongka ki long le no e bat kani ken ka ai jing ka ye phi ki long din la ni yang yi ki long din ye phi ki nong puli baro ba kumnu ngi de ban su spa e ka por namar ka por kolong ka ba kodor hadu kata kata bat ka por kam chu ap yanu ka kala lingi ha kata ka jing le phabriu ko jongka ka sngo yala de kumba ka por kan ap be ya ka kumba kita kinong shat kinong kamen ha kata kalempung ken ap ya ka bakan wan henry ma ki pat kila nang ya isha khamat hadu ba anda kala poi kila tem satang ka sur jing penwai ba ki briu kin ya kre ya krum no ban li phai no shala ki jong ki ying ki sem ki jong ka ki jong ki ti kumta hakinu kinu ki kam kade ye phi be phin pen biang ya ka por yo ka wan lap ka jing le ran yo ka wan lap ka jing ba bi na mar bun sin ka por chi sin ba kala le kam jo wan phai shu na mar bun sin ka por kam jo am yanu de ban pen biang ya ka por hakinu kinu ki kam ki jam na mar ba kum ba ngi shem hang ni ba kala lengi na mar ba kam shem la pen biang ya ka por ka jong ka kam shem la su spa ya ka por ka jong ka haba kala poi ya kata kalimpung shan kibriu baro kila yer ki ben ya ka kila kren kila yaken ok ya kila yaken kok ya ka de kiktin poilia la ni de kiktin thamula hadu bakani kala lengi kala snguram ya kata ka jing sha kren ben ka jong ka ti kalong ben ka jing hi kai balada ma phiru phislem hakinu kinu ki kam ki jam ke ba phide ban len phin sa sha kren ben la ni ngin sa sha kren ben namar bangim nang ban sil spa ya kapor ngim nang ban pate ya kapor ka bakorar te kumta hakinu kinu ki kam ki jam kam tam ma phi kum ki kana school pi ha ban pen biang ya kapor ka jong phi la bu ya kapor kata pi de ban pen biang ha kata kapor ka bala bu knang ba ka ek ka ba phi thmo kan poi sha ka thong ba kan nam wan lap ka jing le ran ka jing ba bi kum ba ka chia ha ka jing em jong kala lengi to kata ka de ka wi na ka jing sneng ka jing hikai nang ta ka wi pa de ka jing sneng ka jing hikai ka de ka jing shim no ela ka jing em ka jing shim no ela ka jing em ma sa ka wi pa de ka jing shim no ela ka jing em ni lap ya ka ni ba kala lengi ta namar ba ka smu si thang bat pai do anot do anam rengkat ka jing le ran rengkat ka jing le ran ba baro kinong shat kinong kamen clear ki ben ya ka ha rengkat ka sin kar ngop ya ka jing slem ka jong ka ban boy sha kata kalimpung shat tang namar bakala perkhat bat yam pai do anot do anam bala le no e karyam la le no e ka pe la le no e ka ka dur phapriu ka jong ka bat kelas nguja buram yala di hadu kata hadu bakala perkhat yala di bala suk kayam ban ya ka ban im ja buram hakat kani ka ja buram te kumta da ka jing sung si pada ka jing thang min sim kla shim no yala ka jong ka jing im ba kodor ka jong ka da ka ba ka le no yap yala di ha ka wi ka rian ka badan hajan ka tahi ka lempong shan te ka ni baro ka ja ha ka la lingi de namar ba ka sung ja buram bat ka sung si thang yala di kumta kala shim no yala ka jong ka jing im ka jong ka dia ka ni ka ai jing hi kai ye phi balada ye kendo ye ki bakat nu ru ki jing ja ki bapen ja buram bat ki bapen su sik thang ye ka jing im hadu banda perkhan bala suk ka yam ban ye ka ban im gim de ba de ban talot ha ka mut ka perkhan hadu banda shim yala ka jong ka jing im
พิมพ์ได้บันตลอดหากระจิงมุดกระจิงประคัดหาดูประเพณดาชิมเมลากระจงกระจิงได้กับบาลิเนาะยาเบลาดีน้ำมารก็ลองกับปอบหากมาดูเปรียวหากมาอุเบลมาอมได้บัลลองกุมกะลาเลงีติกุมตาขนังบันนมเจียกันนี่กะเองิมเดบันสงสารองบันงี้เดบันสงบันซิวสปายากาปอร์บันงิมเดโรบันชิมยาลากระจิงมาเด็กกันนี่ก็เด็กกวีกระจิงสเต็งกับางาไอพีกุมกับมัดกับกองสันก็ตากระเด็กกระจิงชิมเนาะยาลากะจิงมาบากับบางงี้ลับงี้เชมหักลาลิงีปากลาชิมเนาะยาลากะจงกระจิงนามาร์ปากสงสิกทั้งบัดกับไอจิงอีกายปัดเดบางงิมเดบันตลอดหากจิงบุดกระจิงประคันดากับบันชิมเนาะยาลากะจงกระจิงว่าลายกันดูอีกกันโนกันโนกระจิงนามาร์ปากลงกับปอบหักมาดูเปรียวหักมาจงอุเบลต่อเดียกินนี่กิติกิไลตลีกิจิงสเนงหักนิกาคานากัดดูลาเลงีเปปชันกับเบนิงกองกจิงสารองกับปาอาร์กจิงบอมเบียงปอร์บัดกับาลายปเดียกเดกาจิงชิมเนาะยาลากะจงกจิงลาดาวันกจิงกลีกิเอกิจิงสเนงกิจิงฮิกายกิบาอุนงทออุปชันลิงบากันนิกาคานากัดดูลาเลงีเปปชันกิเดกินีบัดนัลลอร์กินีกิบังลาบาไตลาดาพิดังเดินนากะเลี้ยงกะจงพีกับพิลาพิเชมพิลาบันดับชุนาลาดีต่อลาดาวันกจิงกลีกับปะกุมกะตานางเงยแบบพิลานางบันจุบัมดัสงัมพายากันนิกจิงปะไตตีลาดาวันปะเดกจิงกลีกะเอกะคูบอร์กับบัดเดินฮาเลนเดตกะคานาน้องเต็มเมนกะติวลาเลงีแบบชันกะเดกะนี่ฮีกับบังลาบาไตตั้งบากะรุกอมทอกะจงพีเดบันปัญญาเพรมากะตาก็ลองบาลาดาวันกจิงกลีกะเอกะคูบอร์กะจุบับจงพีก็ลองปุ่มนี้เล็งบากะคานากะติวลาเลงีแบบชันบาลาทอดอีวดะคาร์กับบัดเดินหากะก่อนกับบักเกตเต็งนากิตนุมสอบปริงอุนเยาเตรมกะเดินกะคูบอร์กะบะไอจิงสนิงจิงฮิไกยังงีกุมกินองปุเลียกะคูบอร์กะเบนิงกองกะบังงีลับกะบังงีเชมกะเดกะจิงสารองแต่ยะทุเข็นบากะนูกะดูร์กะลาลิงีกะลองกะปริวกะบะสารองบัดกะนี่เข็นกะไอจิงสนิงยังงีบังงิมเดบัลลองกิปริวกิบะสารองวาลาดางีเดินเนี่ยกะดูร์กะบะพาปริวกันนูรุต่อกะตากะดีกะเว next กะเดินสกะเวปัดกะคูบอร์กะตากะดีกะจิงบอมเบียงปอร์ปัดกะนี่เกนกะไอจิงฮีกายกุมบังลาบาไตมันนี่บางงีเดบันซิลสปายากะปอร์งีเดบันเข็นกอรยากะปอร์นามาร์กะปอร์กะลองกะบะกอดอร์ฮัดุกะตหากะจิงจงพีหากะจิงจงเวปาเวอุบริว next ปัดเดสกะเวปัดเดกะเดินกะคูบอร์กะตากะลองกะจิงชิมเนาะยาลากะจงกะจิงบากะลาเลงีกะลาชิมยาลากะจิงกะจงกะตั้งนามาร์ปะกะสงูเลอรันกะสงูสิกทังยากะจิงชะกรันเบนกะจงกะให้กิตะกิปัดบะกิปัดซันกิปัดเดินหากะเลมปุงชันนามาร์ปะกะปอยอันดาลากดเนาะกะตากะจิงชัดกะจิงกะเมนติกะนี่เกนกะไอจิงสเนงบางงิมเดบันชิมยาลากะจงกะจิงวาลาดาเงียกันดูกะนูกะจิงสงูสิกทังเตรียมkita ken lani kini ken kilong ki khobor ki badan ha kan dika khana ka tu la lingi pepshan tiga nge scam ha ka be de pakani ka benta philaya shai next pade nan sa bata ye phi saka pharshi pat ka phang ma pat hadin kata ngala pendep ya kan dika khana ka tu la lingi pepshan pat ya kan dika ko thi paro ko we ko ble shipon